nga aingu yo blay sa chisin pat hakadiga por ya ka bangayo ban snow yu pi lingba na ka ktien ka jong blay haga jing im ga jong hi kum ki brio habangi ngi ju tre ju kta haga jing im ga jongi ka don em ka to por ka ba pi snow sliang pi snow trang pi kwa bandi umso teng teng pi kwa bandi teng teng pi kwa ru teng teng habangi lawan tre ngi kwa bandi sha ban penja that ngi ju ong da kata ka dei ka jing trang teng teng abangi ngi yo ya ka to ka jing trang ka jongi ani ngi snow ba kata ka minsim ngi ka da snow hun hi jrut kum jo ro kan ha ka jing long jing em ka jongi kum kita ki bangat ki bala bot yo Jesus Christ ka ktien ka jong blai ka don ya ka ban pen kan mau yangi ka ong na ki kitab sam ka lenong ka ba sau ar ka khot ban kong bat ka ba ar ka ong kum ni kumba utrang ukairang ya ki wa kumta ka trang ka mensim jonga yami a ublay ka mensim jonga ka sliang ya ublay ubaim lanu ngan wan bat ngan pau hakmat ublay kata ka dei ka baga tin ka jong blay ka dan ya ka ban pen kan mau hapdeng jonga bo jong pi kumba une ukairang utrang ya kita ki wa ba unyo ban penjak sliang mau pi ai baga jing em ka jonga bat ka jong pi ru kum ki banget ngi trang ya ublay ha ka jing em ka jongi ngi terang ya utrai ha ka jing em ka jongi ai ba kata ka mensim ka jongi ngin terang tang ya utrai ngongi pi de hang ta ken ngin syam ya kata ka jing ja sliang de hang ta ken ngin syam ya kata ka jing hun ngongi pi kumba pi don ya kata ka jing sngau hun na ba pi yo bandi ha ka por ka ba pi terang ya ka ka por ka ba pi la sha singi bro singi pi kwa bandi ka na mar ban penja sliang ya ka jing em ka jong pi kum jor ha ka por ka ba pi wan na ba tre ha ba pi kwa ya ka sha ban penja that ha ka met ka jong pi ha ba pi yo ya ka tu ka jing kwa ka jong pi sngau hun jrot de na mar kata kan ha ka jing em ka jong ru kum ki banget de haddo bangi ngi terang yo trai ha ka jing em jongi ngi wat yo trai na tu ka dot not ka jongi de ha bangi ngi syam yo trai kan ha ka jing em ka jongi ngi dan ya kata ka jing sngau hun ngi dan ya kata ka jing sngau dap ngi sngau ja tha ya ka jing em ka jongi de ha bangi ngi terang yo trai kumbanga uta ukairang utrang ya kata ka ban penja sliang namar kata ha ka jing long jing em ka jongi ru kum ki banget ai bingin dan ya kata ka jing terang kumba ukairang utrang ya kita ki wa ong pi ngi ru ngi terang yo blai ya ka jing em ka jongi ngi terang ban duai ngi terang ban puli ka ktien ka jong blai ban tip ya ka man ka jong blai ya ka jing em ka jong ab jong pi ba de hang ta ka ngi syam ya kata ka jing ja sliang ba de hang ta ka ngi syam ya kata ka jing hun ba de hang ta ka ngi sko bangi ngi la ja tha ha ka met ka jongi ha ka men sim ru ka jong ab ka jong pi de mar kata ha ka jing em ka jong ab jong pi ai bangi ngin terang yo blai ya ka jing em ka jong ab jong pi namar une unong tho ya ka ni kitab sam ong nga terang yo blai wa em ong de u blai u ba kum ni kum tai le ni u blai u ba ki bre kum i thu henrai nga terang yo blai wa em u blai u ba shisha ai ba ka jing em ga jang ab jong pi ngin terang yo blai hadu kata ha ka jing em ga jang ab jong pi namar ka kten ga jong blai ko ong nau Matius kalenong ka basan ga khot ban riu ko ong suk ki batngan bat ki basliang ya ka hok na ba on pendap ya ki ladangi ngi terang shisha ngi sliang shisha ya ka hok ha ka jing em ga jong ab jong pi utrai em un pendap ya ka da not ga jang ab jong pi un penhun ya ka men sim ga jong ab jong pi u penja that ya ka jing em ka jong ab ga jong pi dei namar katang ong pi wat persyang ban penjak sliang ya ka met ke jong pi da ka kiat wat persyang ban penjak sliang ya ka jing em ke jong pi da ka ba pi lej wat nang nur ka jing rap handai ngo ong pi trang yo trai ka jing em ke jong pi ba de utrai bala ban penjak sliang ya kinu ki jing syam jing ka jing em jong pi kanu ka jing trang ka badan ka dot not ke jong pi utrai ken yu dei ba penjak sliang utrai ken yu dei ba pendap bat kumju ba penjak that ka jing em ke jong pi namar kata terang yo trai terang ya ka hok tangan ya ka ktien ke jong play ka jing em ke jong pi krang pin syam ya kata ka jing hun bat kata ka jing suk ka ba shisha nga ngai skam ba pio sgo ya ka ktien ke jong play bat nga ngai ru ka long ka jing ker khu na mata ka jong pi to ai bu blai udang yo ban penon kam ya ka jing em ke jong pi terang yo blai ya ka jing em ke jong pi bo trai ka un penon kam bat un say pi na ka dong ka jaka ka ba pi don to blai udang yo ban ker khu pi na ka benta ka buram ke jong amen bat amen